Bat ngadan ngadan arteli kimat ki bakong san ha kata kalong ka bad news bat ka good news. Nak benta jong kani ka new updates jong ka YouTube. Pedang sebharu epi sakani ka video ha kani ka channel happy buat sangriang. Pi phila ban page kani ka video le se don na pedang jong pi ki bakwa ban page kani ka video bat ki bakwa ban tip sisa ye ha kani ka video. Te ha kani ka video menta ngan batai phang ka new updates jong ka YouTube mo ka update ka thamai jong ka YouTube lan ki kendon ki baka YouTube ka pan kala thamai mo. Bat ngadan arteli kimat ki bakong san ha kata kalong ka bad news bat ka good news. Nak benta jong kani ka new updates jong ka YouTube. Te le se don na pring jong pi ki bakwa ban tip te sa page balada don na pring jong pi ki bakwa ban tip ya kata te la le mo. Te nak benta ki bakwa ban tip bat page kani ka video ban nakut khang we pin sngo thu shai ke kata ka new updates jong ka YouTube mo. Te ha shwa bangen ya poi syak kani ka bad news bat kani ka good news nang beta kani jong ka YouTube new updates mo dengan apa kendiat sepang kimat bakong san jong ka kani new updates jong ka YouTube mo ka YouTube kelapan benapa ba ya kani new updates haka sipau tarik jong ubnai Agos lelu ubnai ba pra ba mentahi ubnai usnam arjar phunro bat kani kan new rule lane kan new update jong ka YouTube kan sedang menteri kamno nadu si tarik jong ubnai ba ar hajar phunyo bat katakan new update lane kan new rule jong ka YouTube kalau tam arsya ane arbenta ban qualify syaka YouTube partner program ane YPP nak benta ki long form video creator but ki short video creator dengan apa kendiat sepang ki kita ki long form video but ki short form video creator ma ya kumkino ki jat video ki cut kita ki long form video but ya kumkino ki jat ki cut kita ki short video ka YouTube ka ken long form video ya ki balai minute lada pi record ka YouTube mo ka ken long form video yaki video ki balai minute la pi record dakum ne kumtu kan mau la pi record dakum tu komod ba ka YouTube ka ken long form video yaki video ki balai minute nang ta la da pi record dakum tu ba da dakum tu mo la da pi record dakum tu ba da la ne pi ring video dakum tu komod ba ka kane kan hap haka short YouTube short mo kat ba ki ba 100 minute hadu pra minute di video di basau minit hadu pra minit ka ken long form video bat la khot ru the mid roll art threshold mo henry ka YouTube ka recommend ya ki long form channel mo ya ki channel ki ba le ya ka long form video mo ka YouTube ka recommend la kumno kamod ba ki minutes kin khamba sibun ki ba sipau hadu khatsan minit seneng sejrong mo kata kadai nak mta ki long form video kita ki short video pada ki dei ki balai minute siapa mo lai minute siapa dak ba piring video dakum ne kembang la de batai pi mo da piring video dakum ne kemud ba lai minute siapa ka hab ha ka YouTube short okay yang try pila tu his pangkini pang kita ki long form video but short video mo balai ba ka YouTube ka update thamai la ne kapan kelai kita ki kendon nak ka dau mo okay ka YouTube kapan kelala ni ka update thamai ya kini ki kendon khnang ban pen biang ban pen khlan khambha ka rukom su pisa ya ki content creator ini sutu ya ka jing pen kela jong ka YouTube ndai te ngan batai phi tanglai tali ki point namar bale phang kene update mangan batai tanglai tali ki point mar bala kan jorong ba ka video ka point bening kong kolong ban penlong ya ki jing yo pisa ka badon kam ki channel ki barit bat ki baduna bah ki nong page kiyo tang kendiat ka pisa bat kam don dor ya unong sna video kumta kalong ka jinglot por ya ka YouTube ban nyew bat ban siu ya ki pisa ki barit ki small channel mo ki channel ki barit ki bom don views mo kumta kapan kala bat update thamai ka YouTube namar ba ka kwa ban siu da ka pisa ka bapaka bat ka bahe ki content creator ngatrai pisu tu balai bakum kala ka pun marung kong kolong bak namar bak kwa ban seo ka pisa ka bapaka syaki content creator mo nata ka pun baar kolong ban ai biscuit ya ki baterai sistem ka YouTube ka kwa ban krishan khambha ya ki nong sna video ki ba yai trai sistem ban penmi video bat ki badon ki nong page barabor ding setu ka pun baar ka bot kolong ba ka YouTube ka kwa ban krishan khambha
mo ya ki nong sina video ki bayai tre sitam ki permi video man la kesengi bat kum tater bat ki bayo nong page lane ki views page barabor mo man la kapor kane ke yarap ya kitu ki ba tre sitam met bat men sim mo ban ya kitu ki ba tap tangka wei ka video bat ka ba viral te kane ke yarap ya kitu ki ba tre sitam met bat men sim ban ya kitu ki ba tap tangka wei ka video takapun bar lai kalong ban seng ya ki program iBiscuit ki ba thamai YouTube kam kwa syu ban su pisa kibaret syaki lakteli ki channel kibaduna nong page kumut ba ka YouTube kane kapun bar like kumut ba kalong ba ka YouTube kam kwa syu ban su pisa kibaret syaki lakteli ki channel ma kibaduna views kumtama de henry kathmu ban penmi yaki lap thamai ban yarap yaki creator ban khamyo bun pisa kumleng ba ka YouTube shopping ne kijing yasoi bat ki bor penyaj khaye lane brand deals ma YouTube kam kwa syuk ban siu pisa ki baret syakilak teli ki channel henry pada kapan mi ya kilat thamai ban yarap ya ki creators lane kinong sina video ma ban yo khambun ka pisa kum lengba ka YouTube shopping lane ka jing yasoi bat ki brand deals ma ka bad news bat ka good news ngin ya poi syak ta benta bat kini ki benta kalong badon kam ha ba phintep ma kalong badon kam ha ba phintep lara pikwa sya ban tep bat ban long kum u creator hapu YouTube ma ngini batai choice pang ka bad news kani ka kini ki good news bagi bad news kini kidong ban qualify syaka YPP mo syaka YouTube partner program mo ban qualify te ka bad news ka pun beningkong ka bad news kolong ka jingpen kiu ha ka watch hour lane watch time mo ka jingpen kiu ha ka watch hour lane ka watch time kemod ba ka jingpen kiu ha ka watch halan ha ka kanta lane ka minute ha ka ba ki bro ki page ya ki video ki jong pi kane ka kentup haka kadi nak benta jong ka long form video mo long form channel creator mo te ke ikata jing pen keu haka watch hour kalong pra hajar na ka 100,000 hapo ka laispa 100% sengi kamut ba kabarim kadi 100,000 watch time bat ka patmai kande kadi pra hajar watch time kemudian bakal long arsha lene arbenta kajing keu mo haka watch time ban ya kaba rem kane kadai tang na kumenta ki long form content creator mo ki long video content creator kemudian kibasna video kiba lai minute sejrong da kabang kumbang la batai kiba ring video da kumne kemudian ba ya kita ki khot ki long form content creator nang ta ka pon ba ar jung kebat news kolong kajing pen keu haki short views jing pen keu haki short views kalong arpo million naka 10 million hapo ka khandai posngi kane kadai naka benta ki short video mo naka benta ki tu ki short video channel ki ba penon kam lane ki balik tang ye ki short video mo ban qualify saka YPP YouTube partner program mo kemudian baki don kam yo arpo million ban qualify ndre ka ba brem pada kadai 10 million kengas ko ngat try pisuto la da pim suto sakali ma ta ka pon ka balai jong ka bat news kolong ka jing kamai ki short video kum no ki kamai ki short video ha kani ka new updates jong ka YouTube partner program mo banne ka jing kamai na ka YouTube short man la ubnai banne ka jing kamai pisa na ka YouTube short man la ubnai mo pidon kam man yo kan mau ba pidon kam man yo 10 million lada omla ban yo kat kum bala bu mo ka YouTube kan pensange no ya ka jingkamai ka jong pi kan pensange no ya ka jingkamai ka jong pi kane ka mod ba ka de na ka menta jong ki kini ki short video channel ki bala dep qualify mo ki bala dep don lupa ha ka YPP ha ka YouTube partner program mo ki bala dep don lupa bala dep kamai lupa mo de la ha kane update pada ha kane ka update ka thamai ka mod la da kim yo 10 million kemudian bahkan pensange 10 million hapo ka kandai posngi ma kemudian bagian pensange ya ka jingkamai pisa ka jongki na po ka YouTube short Henry kan om weng no Henry kam weng no pade ya ka channel jongpi na ka YPP kam siam la weng wat la ka pensange Henry kam siam la weng no teman tangan ya poi sia ka good news jongka YouTube monetization new update mo ban long qualify sia ka YPP YouTube partner program okay poin bening kong jengka good news kalong subscribers ki dang ne ma
10,000 ban kamai pisa na ki video advertisement lengba ka YPP lane YouTube partner program ban qualify mo nangka sanspa pede sanspa subscriber kalong ban unlock ya ka funding features kum ka channel membership, super chat, super stickers, super thanks bat ka YouTube shopping ban unlock ya ka funding features ngidon kam sanspa subscribers. Ka point number R jong ka good news kalong ki content creators ki balak dep join lupa ki balak dep don lupa hapo ka YPP mo ki balak dep kamai balak dep join lupa ya ka haka YPP lane YouTube partner program. Kinong shna video lane ki content creators ki balak dep join lupa haka YPP lane YouTube partner program badang aktif haka YPP komod ba kim don kam syu ban pendep lane ban le biang ya kenika lane ban requalify biang ya kenika new update jong ka YouTube kim don kam syu mo kini belak dep join lupa ka YPP ni belak dep join lupa ka YPP YouTube partner program bat berang aktif hapo jong kenika YPP kumud ba kim don kam syu ban le ya kenika new update ke ban sedang nadu ka sitir jong u Februari arjar penyo kim don kam syu ban le ya kane lane ban requalify biang ya kenika new update jong ka YouTube partner program kapon ka balai dah jong ka good news kalong ki creators bila ban pendap ya ki kendon ki barem ma ki creators ki content creators lagi ginong sna video ki bala ban pendap ya ki kendon ki barem siwah kan new update bahkan aktif ha kan ka ha uni usnem banwan ma ubnai ba ar siterek jong u arjar penyo kemud ba ki bala ban pendap kini kendon ki barem kuma ada batai ki kendon barem ka ki kita kendon barem kata ki kendon barem kalong 1,000 watch time nang ta 10,000 subscriber kani ka ngan batai phangka kiba kamai lengba ka YouTube advertisement mo lengba ka advertisement hapo ka YPP te kidon kam ban pendep kini kidi kondon kibarem 10,000 subscriber nang ta nakam ta ki long form video kemud kan dei na ki long form channel mo content creator kemud kan dei 1,000 watch time nakam ta ki short video pede kan dei 10 million hapo khandai post ni okay dengan try situ ya kita di kondon barem tekin lada kila ban pendep begini kondon barem kumad bakin syak pediang syaka YPP claim da don kam ban pendep ya ki kondon betemai kumad ba lada ki content creator ki bamenta ki ba pendep no lana ki bandep no ya kini ka kondon ki barem mo jongga YouTube kumad bakin syak pediang syaka YPP claim da don kam ban pendep ya ka new update jongga YouTube lada kila ban pendep no haswa bakani ka new update kan aktif mo de nakaling jonga ngar komen ya pi ba lada pi kwa siap ban long i content creator hapo YouTube kumud ba yale ban pendep no menta hi usnam hapo haswa bakani kan new update kan aktif nomor lada ka kani new update kan aktif no kumud ba kan jenjal okay de katung ila kut ya gini gibat news bagi good news ngatrai pila yo hi ka jeng tip katu ne ka ba don kam le se lada pi kwa siap ban long content creator te katu tang katu higi point te nakaliang jonga ngaong kumne nakaliang jonga lada pikwa siaban long u content creator hapo YouTube mo YouTube content creator kumod ba pidon kamban ban pendep no kham kloi ane le kham kloi ban pin mi video man la kasngi mo knang ba pin yo kloi gene ko watch time but nakaliang jonga ngar recommend ye pi ba pin le da kalong form video content creator da kalong form video content creator namba kham suk mo kam don jingta kam don affect AA haden ba anda pila long qualify saka YouTube partner program mod ba kam don jingta AA na kam taki jong long from content creator mo andre ki short video channel pada kin haban pendap ya kaneka 10 million hapo kandai posngi takdau ka sem jing te kan kam suk cibun na kam ta jong long from video channel okay dengan try bila stui katu ya gitu bi point bar kom ta ter mo bangal batai tela da phim sungutu sa bu komen hapo comment section kenang balik se mo pidai lada pia kenduk kino gi jing mo de se pidon kam jing yarap lane pidon kam ki jing yarap bangan batai lada phim sungutu ba de pila ban kli yang hapo comment section kenang bang la ban batai pi komno bat ka ya ka pi sem jing te ngatrai tang katui kelak biang
te kublai sibun sa isen pat ye pi we pu waro ba page ba phila e ap hadu banda kut jong ka video te la da pi don doubt sakali nga po comment section khnang bang la ban batai ya ke ka ba pi pi kan do